Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ki arngut kinong yalam jong ke NPP kiba kintup uba Himalaya muktan Shangpliang uba nong aiktin jong ke seng bat ke Dr. Mezel Ampareen lingdo kepadong ke menteri jong ke sorkar jela mentakas ngi kila pensyai pat ba hagabede bat ke jingsha Weng kam jong ki officer jong ke Meghalaya Lokayukta office nakal yang ba Shangpliang habakren hagani ke sngi ula pensyai bin pa bin ya ke jingthong ya ki Dkhot jong ke Meghalaya Lokayukta ula pensyai hagabede bat ke jingsha thung jong kini ki officer ke bakin thup ya director of inquiry but inquiry officers uba Shangpliang ulia thu ba habakil thung ya kini ki Dkhot kat kum ke guideline jong ke Lokayukta act jong snem arjar khatsau but kat kum ke section shipho clause 2 of the act chairperson ula thung ya unek director of inquiry but director of prosecution na kathup jong ki kerteng ki baka sorkar kalapha nakaliang kong Ampareen lingdo habakren ngani kasngi kala ong baka sorkar kamla bandon benta halor kani kala benrap ru ka ba ong baki Dkhot ki bala Shah Weng na Meghalaya Lokayukta kidai ki bala Shongthait bat ka kindon jong ka Lokayukta ka ong baki Dkhot jong ka kidai bandai ki officer ki baka kerdan jong ki kadai banya rengkat kum ki additional secretary jong ka sorkar jela shisho kala benrap da ka ba ong baki pat ba ki de ben sngoto baka sorkar kam dan benta ai ha ka bede bat ka jingsha Weng jong ki tu ki Dkhot jong ka Lokayukta but wat la kila Shah Weng ki Dkhot ki bat thamai ki ban shimti kin sabut din ya ka ai ka bede ban le bat ka an ka don ban penshitom ye ki tu ki badan kiti ki kam pamsam bat ki wei ni kwa ngilai i ya ke jing tai ha ki ka tu ne ki social media halor ka kamat ba keladon ka jing tai ba ong ba la Weng ya ki officer jong ka office jong Lokayukta namar baladon ka jing tuklar na kalian ka office jong chief minister bat kumta teter bat la dawaru ba deban kumbiang yakini ki officer ha kani ka office Lokayukta na kalian ka party igwa ban pensyai kumni ba katkum ka Lokayukta act ba an hajar khasaw kadon ka section shipho clause R kaba ong ba day bandon u secretary jokalo Lokayukta akarang ng secretary to the government of Meghalaya but kumju la ong lo ha ka section 10 clause 2 ba de ondon u director of inquiry but director of prosecution Bomde Ubade Wanlong not below the rank of additional secretary to the state government, who shall be appointed by the chairperson from a panel of names sent by the state government. Kata today, Halor director of inquiry but director of prosecution. But Halor ki ito ki officer Armut, kiba day ki inquiry officer, lani ki day ki investigating officer. Yakiru laong katkum kami kaat, but for the purposes of assisting the Lokayukta in conducting the preliminary inquiry under this act, the officers of inquiry wing should not be below the rank of undersecretary to the government and shall have the same powers as conferred upon the Lokayukta under section 88. Te kajing pensyai makasi kalong ba yakini ki officer la Weng no namar ba la thum ya kitu ki officer lain house name R1000 ar ya u director but house name R1000 ar ya ki officer inquiry la Weng no eki namar ba katkum ka at la day bantum katkum ka procedure balabo katkum ka ne ka an kajingthong yaki yang itu ipor kalong kum ka interim measure baka sorkar kalasim ba ka office tong ka Lokayukta ladai ban penyai no Shah de hakatu ka por
Omshun layo yano ino ki officer kiba ibit ban pa on the petition Shah kani ka Lokayukta office. Di nomor kata-kata Latho sa ka Home Police Department balayo yakini ki officer ki bala Shongthait. Mereka kum ka an ki ong bakat kum kani ka Lokayukta Act la ong ba ombet ban thum ya ki brio ki bala Shongthait. Nre kum ka interim measure tang ibuta isaw na sanbanay layo ban say kini ki officer na ka Home Police Department but how bunay December 2000 ka sarkar kalapha ya ki panel of names ya ki kerteng Shah ka office ko Lokayukta but Lokayukta ulajit ya kita ki officer kat kum ka jing sobiet jong ha ni ka tin frame panel of names but yakini na pedeng kini ki keteng baro Lokayukta uladajit ya ki officer kat kum ba recommend glane balapha ka panel te ki don ki keteng kiba lathum thmai da Lokayukta ka sarkar kam don bor hamne banthum ya kini ki officer de Lokayukta bathum ya kini ki officer but menta hakat kum kani ka order ka bathmai kami akakat khandai tarik u 2000 bunai December labo yang director inquiry da u Sri IW INTIAS wala secretary rank hak government but labo yang Sri Chalang Ji Moment MPS kumu member John Cleanser Sangma MPS kumu member but ban yati lang dengan MPS kumu member tekani kala long complete kakum ka jingdom kam jong kani ka Lokayukta Act di nomor kata ni pensyai na kalian ka parti ba ka sarkar kalale ekabdi benle kakum bala betha hakne ka an ka act ikwa ban pensyai ba om sumdan haknu no ka benta ba u chief minister lane ka sarkar kala don kti ban Weng yakini ki officer mereka kum ka rutin yakini la penkriya no baki day ki retired personnel but la thum sundon la ki brio ki badang tre hak sarkar nta 2.0 kahap bang Dkhot marma dia kecing tendu at pi dong pathai kubal banyakran chapang ka jing ai jing pentit lami ka news item ka one nagiway ki political parties hakini ki klits ni di baladet halor kakam jong kap jing Weng kam jong katu kat ni inong song jong kecela ka jongin hadin balasa thung Shah kata ka Meghalaya Lokayukta kabahakmat tam ka bagidi bunkan mau ka lomba ka Lokayukta kaday kata ka body lami ka office pentrikam nakabenta ki patba kibadon kanu ka jing muduy persya ya kanu ka jing trikam jong kinong yalam padva badya ka Lokayukta kipatba kidiban kan mau pat kidiban sungtho ba ka sarkar kamna ban mushria ya ka jing pentrikam jong kani ka kanhon Lokayukta ka Lokayukta an jong arhajar khatsaw kabaladet ban pas ban ito daka assembly ro kalapan panapat ba on tingo bran kakum kajing penyan jong ka constitution jong kari India ya kata ka Meghalaya Lokayukta
Kani ka Lokayukta kadai ka constitutional body. Ka kanhon ka balakmi banthong hamban ki jilla katkum ki kandon an jong ki hati penyan jong kari India barok kuwait. Ngini man sutho banda kaliang jong ka sarkar habadam kanu ka jingdom kam ban penbana ya kita ki member jong kata ka Meghalaya Lokayukta ka sarkar kala tang ban chupha ya ki kerteng Shah chairperson lani chairman ubani kle jong kani kakanhun mudui ban ka sarkar dalilelu kanumla bakan penklumar ne pen artatin ya ka jing pen trikam jong kani ka Lokayukta ha ka jilla ka jongi ati ha ka jing kren jong iba HM Shangpliang mentan ngila suthu bahaba ki penya ya kanu ka kunhun ka kum ka constitution ki don ki an ki kendon ki bopim dei ban pen ken ne pen kluma tilalam ba hakata ka section 11 haka section 10.2 ki don kita ki jing a kumno ban pung ya kita ki kle ki badon ha kita ki department bopher ki badon hapo ka jing padya Lokayukta badlala na kidaw ki bangimna bangin kren persya ba lathong da kita ki bala retire lani ki baklem trade kam show kum ki officers ha sarkar but ya kani lalap hadin balak puli benya ya kani ka act bakalong kaba kabamday bat kabam lalong bat ka sarkar hadin bakalayu iya kata kala pentit yung Lokayukta bat kalapha da ki panon ki batamay lani ki kerteng ki batamay hakaba Lokayukta udon ya ka freedom lani ka cingkelut banjit ki officers ki badang tre hakakam sarkar banyat ban pentre ban pentelun ya ka Lokayukta katkum ki kendon jongkaan kadang kata ka jing sulku bakla baka sarkar dalam tuklan bat nakaliang ka sarkar ni ay ya kata ka assurance lani ya kata ka ketin ka bertikna ya kinong syok patba jong ka jela Meghalaya ka sarkar kam don lenti bantuklan ya ka jing pentri kam jong ka Lokayukta chairman jong ka Lokayukta they all in all authority ba unthung ya kita ki members jong ka committee ka jong bat ka sarkar kadon bentatang hakabata iki kerteng nang ba Lokayukta jid na pdeng kita ki kerteng ki blokha ya kita ki officers ki bang pentelun ya ka kam ka jong ka section 11 ka pen i Shah badon kam ya ki officer ki ban tray ya ka kam ha ka jing pet jong Lokayukta ki badang don ha ka jing tray ki bala retire ti hakini kisni kita ki jing pen mi jong kita ki kenhon sign perthai ki boker ki pen i ba ka don khnit ka jing sulku bakla bat nakaliang ka sarkar ki kwa an IUP ki nong song ya kani ka kula banginum tuklan bat ngimla bat omdon lenti bat tuklan ya ka jing yan ne penya ya ka Lokayukta